Heprit kan thai badang Sahsniang karta ila do yala ka Jingim kat baka Hynmen jong ka Lait na ka Jingpluh ding ka Ïing jong ki ha ka Shillong Sahsniang bi West Jata Hills District. Kani ka Jingpluh ding kala ja ha ka janmit jong ka khatnyo triglober araja arpusan ha ka por ko ba prabaji ai bara ka por baplu ka ding la don tang kini ki arngot sipara ha po Ïing. Heprit bela klat no la tip kerteng kum Elisha yakai kat baka Hynmen ka bala Lait la tip kerteng kum ka glorify yakai. Kini gi arngot sipara gi degi kun jaga kong itai maya kai baruba mewas syadap. Kibor penyat chnong kila penpau baka ding kala kelang ha kapor prabaje ha kapor baka keme kadang wan pai na yo. Laong begini gi kena kitia barhabala sedang menpelu ka glorify kala kendit bat kersiu yala kapara ndrei ka khlamla banra ya ka syabar. Ya kadau jong jingkem ding 4 la setia bentim bat kibor pelip ding bat kibor pulit na ralyang kilawan be syakate ka jaka ndrei kat banpoi ka Ïing bat baro ki jingdan jing em kila kala de lut kan thop ka mat jogi Heprit ka bala Ing-Khong lut. Ya ka basa Heprit la tap no ha ka no pai sngi jong ka khat prata de uleber arja arpusan. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.